Akan ni ke episod kebeladap ni layak mi. Khot yo Abraham mod wong khatu ke kani bamlale yanga. Bat ngalale pop ayu persya mi bamla walam ya kapop ke bakrap kat kata halor jonga ba halor hima jonga. Melale yanga yaki jingle ki bam dai Banle. banle. Akan ni ke episod kebamenta tu ngin yak mi. To. Kabakhat lai kelajaru man ba ublay la penyak yuwer yang nakayim kupa jonga bang la ong haka kani ka jingle i jong pha ya ka pan le yang ha ka jaka baro kat ba kanja hangi ban poi tu ong sepang jonga ulong uhin men jonga ya ada ong tu question ba Abraham uyat yuwer ba ba ublay ong tumi nak ni kasnong ban le chakari jong ka jing kolor ya ni kasai ni ublay ula penyak yang Ini disebut pi pastor imat ba ngila bandong ba. Kadi ke jingja kamde ke jingja ke bangi nyemudur ba kalau bai the ko bobu ni kot ba. Kawai dit kawai kala bandai tipor. Akan long susu tu. Aga tu ka jing keren sepang jong ka jing put scam ka jutang ka jing ai ka thamai. Kadi tang hak por sistem. Ha katai ka kawai ka yom la dengan wan. Umut la yo khuna. Thì cái này cái jam nó này, cái tôi kan jarang tay buat sistem. Cái miang này. Kamu jemut jangan kalong ni pastor. Amtip kalong dan belong mo. Kani ke jing sut ikini ki kana. Kejat suai man dia ke jing sut ikana kum ba kalong menta. Na kani ke jing keren sepang ulot bagi kon halu. Poi sekali kana ke jing sut ikana hang ni pan. Imat kadan ke ba kini kita prepare khot ba kidan ni ka kai le ke jing kai ngi bini tho namar ba khu pi ong ngim tip ni ke jing ja ka ja hadian ne suai ni jing ja ulat halu mi ki kon tamot kan le ke jing bu khana kom ni bai ba ti man katan ma ke Long kan ni ka jing lum ni ka la long ka jing lum mahaswa ba kindan ni ki kot mai dan ni. Ai ti po ti ki isna ni ki kot snit ni ti ki papiras ti misna ni ki kha. Thì kat ke baki yo khana rian lum thì ka jing lum ka jing ki kalong nak kamta ban hikai ki brio ha ka jing dei bat ka jing ya jing ki ho ble thì kam dei ka balong history kin ka bayat ka wai hedin wai to kat tu kan ni ki khana kin dan kumta henry ong baro kan to kamut ka jing pin khre ya kar kombu jing tho kam dei ka ba bot kat kum ka jing long jong ka por ka bu menin ka bu menne ko menta tiền rồi cắt bakawan ke khana ni kan. Thì hang dia i kalong kumta. Tapi nya poi biang ha kan ka bentamo. To i hang tu ba ka tu ka jing ya lenti ka jong Abraham na koi bade. Da ka jing ya kut lang si kurim. Ba haman da ki jing e ki bai kendu. Ba yo ka pen sawi ka jing em jong Abraham. Sarah ya da ya. Kabut namun ong bam kini ki angot si tengah. Kini ki angot si tengah. Hani kepau bi angut si tengah hempau Ismail hempau Ishak mo angut si tengah mot kajing ya teli jong kini angut kelalong kabor nam ta jong ki kamot kani kasara kalong kan kalat jing ya da ya kajing em jong tengah jong Abraham bat Abraham long ulat jing istu jemut bat kani kasara ban penpau ya kaplan ka jong play Tolong isnei wiliang baki em hakajuk ka bakum kata kan. Nomor ba ngong pi ngom mo ba ni ngong no mo uniu Abraham hang ni khana kapau ba unduai nam ta jong ya su ima pemela. Kamot kajing sacrifice kajing len la dia jong kasara. Bon la jem ukure mo jong autunga jong ka. Kalong pa na jong opor kala jing kerku ya uniu au nong we wa pemela. Ba ublay pun kam kelapa ya Abraham. Ba unong duai nam ta jong. Em tak kan komplan ka jong blay long kalong kajingai ka mayan ni ma so tho da. So tu ya nu penan kam. Teng ye ki bagi ngom poi berkat dai kita penan kam. Thì hang dia kolong kum ju hi. Thì kum nu ule ya thu ya ka ni ka jinglong ni ru dei namar ba bahasa kali ho Abraham. Thì la da kani ka khana kam don hang ni as ni jalan tino ka khana hi jem. Boleh buang ba kasara ka di kapara ka jong ni jalan ti dei da ba don kani khana ni ba da ka yara pa ni sai. Kay rap sya. To ye jam shu mu.
Te anda kum tahu Abimelek usim yaki kulang berat yaki masih syakri sendrang syakri kentai bola ai ru yaki ho Abraham bar ya kasara ro katengah jung ula ai no apat ha baru Abimelek ula ong hakmi kari jonga hakmat jong me tu da syong sa kat chaba me ibet ko khan reu bar ha kasara ula ong hakmi ngala ai ha hanmen jong pha si hajar rupa hakmi kata kalong kamen rain kum ka jingka yaki khmat jong pha haki ba don bat pha baro bat chapang ki e baro balapan bet ya ba kamu pendak an ka dustur ai antas sim sekini bai man ran kemat ni ong ka bai man ran khmat mentah ni pat mde tang ka bai man ran khmat nga i kumba kani ka jingja ka jinggim ju ni ki ar ngot chi tanga kalong kalat ban pen jus pa man yaki anto nginum ya pisata wai te hot kita kan long ya kata ka jing ai nginum khenye ka kala jing prospa ada ka ta kalong kala jing prospa tu Abraham jin dal ale ka wi ka jaka si jaka le ko jo ngut kan pensoi dan dari kani ka de ka real life experience ka jing jak ma ja shisha ka jing im ha kani kulat uni usim uli akar kum ka dostor hang to ndei tan ba se wi ka bai men rain kman hendai ka long ru ka jing pun ko buram ba sim dan bentai ai bat kan ka bari ko buram ya ka kadang ba kini ki baywan ren kat bat ka kinum iben ya ka namar ba ku ong bai man ran khmat ha pha baro bat chek phang ki ke baro pen bet la pen phai dai kum ka jing ka te tu kum ka jing ka e ki khmat jong pha ha ki badan bat pha baro ka mau ni Abraham te udan bai lagi syakri syakor ki marau ki ai ki bele jang wi ka so be ka takamut kani ka jing le jok si Abimelek ka restur ni ka rapat ya ka tu ko burom jong kasara ta kai long Abraham ko mai lai kran te syaka tu ko bakal long hina sedang namah ni ka pau syai ba ni Abimelek shimla yathia asong kha bat kasara kamut ka pau ka burom jong ka kamut kani ka dang yeng hi raso kani ka dang la hi ban pe ila ki jong ki marau ila ki jong ki syakri bangadang dehi ka tengah Abraham bat shimla jakhlia ka met hoi em long tong in kedat kan diat to kani ka benta ka jong Abraham halor de kini ki jing ki boy kan ka por ula not ban rest in hapsim ka rest ba kani kan sya kal ba sya le ta ba ni ndai ha ba ka wan phai pudiang ka ka long ta ka ba wai ba ra ni poi ni padia ka ni ka jong ka khana Abimelek uni upan phai chatai o ai ka sakhi ba ukhlam le ya ka di kumta kani ka jing sakhi nau ni usim ka long wa phi ki sakri sakor ki ba po jong ka long yeng wat iben ya kani kadang don ka ju kadan wala ki culture basa udong ki la perkhat ko moy ban ong ban nyoy lingkare ka anda ye bang ni uni tu pen skem kam dei ta mo ini jingle jong ni usim Abimelek ban ai man pen phai ban ai ki jing ai ka bol ai ide tak i papau shabal balara pat ka buram mo ka brio sha to ka buram mo bari ban yo ai nala ki jong syakri nala ki jong barang tu yang penting stop ye betul tu da poi tu khat nyo tiu Abraham ula duai hau blai padu blai ula pen khia yo Abimelek ba dia ka tengah jung ba dia ki syakri kan thai jung te ki la kha khun ru dia adi hani ka pau kat no ka simpor ka ni ka tan ngim te dai long ka jing duai ka jung Abraham u blai usngap pat u jubab ka jing khia Abimelek pat ka jing pen yo khun yo khti ya ki kan thai ki badan long hani ubleu panan kam kalai Abraham tu pan pai ka burom mo jong ple entak long la da bong te lam sedang phai ka ni mau dia long lain thul pa bon so duai na kam ta jong te ka ni long la pendam te long ka jing pendam ni ka long ka jing mi na kata ka jing duai ki de ki jing ker khu ki jing ker khu ha kata ka yo khu ni ka tim dai ta ka wakhat phra na ba utrai la set khop ki kpo ki kan thai baro khayeng Abimelek na ka benta ka sara ka tengah Abraham te kani kam dei ka jingja ka ba shuja tang sisngi si bai kala ban long ka tu kan isnam lo even te ka ba mot kam dei ka shuja tang si phang por ai ka ba mot ba na do ka sngi ka ba usim Abimelek usim la ne ukni e ka ni ka sara ka jai e ka hi ma jong ba ki ni ki syakri jong ki thai ri jong ka mon don chu ba kha te mentab la pan phai ka ni kum tu Abraham duai ta kayat yang normal proses nam la mod dori ka por te na marsin sya ka ni ka tengah Abraham mod kadan ka jingja
pas ngosi ngai ma mundon chu ba kha ba pon hani ti yong ba ki kan thai mo wa ki mra ru ne em kat tengah badia kisah kri kan thai jong kimra hi một bao khói kí bà đây bàn kha bàn pun là đặc trật không rồi thì cái chân như khăn nó cái chân như bị cái mắt vây cái bấm lại chuồn bật tay khám tông này gitu lệ sih mình đang trong kha anh rey mar senten phai pak mar sentuai Abraham pa rồi lòng bọc liwang lòng bọc quen nhiều sạo bật thảo kawan biasa ketemu sedang deh Abraham ulung ka jengker kui kiwe ya kita ben rio pa te jengker kui kiok mah ka jengker kui ha kiba ker ka wong na du sedang bo khat kiba ker khu ya me ngan ker khu kiba tim ya me ngan tim hang ni ka pa wen te imat ni lapoi sya ka bakut jong ni ka session pastor yo phidang don e bang tang yu ka bi de ni banta em ngom don ni shu alo jong ni banta dai tang man shu ong ki ba yepen kalau ke ik ko nye keren haki ni session nak ke episode cha ko ipan laki long ke episode ki baling kot ro puli ka ktin ke jong ublai puson ya ka nak ke ik ba nye keren si kila ban mi sibun ki jing berkhat ke kila ban hong roi kun san anta don dur ke jong phi dai tang kata hi ka thong ka jong i ka long mo phi phi i je ktin ke jong ublai at phi ni thu bo ublai long kum no kata te session ai khulei phi pastor lor kan ni ka session ko banta ai khulei phi par lok ki ba pe yang ni ka program but kum tu pastor ila pan sha ba ong do ngapan kan ma ba phi bu ban pelut ko por ki minute ki khotor ka jong phi ha kan ni ka episode la ne ka ni ki session yo dor ben kan long ka ba man ton shi bu na phi puli phi pusan par por ki pe yang ni episode pe pa ni ko pa kan long ka jing sha shi bu but ai lat ba ka ei ka phi puli ka ei ka phi pusan but ka ei ka phi osngo na ni ka dor ben kan long tang ki sambai ba ha pan pan khai ei sho na phi hi ngala de abai dei pat ka jing puli pusan ni khatin jong lai na ta ka bale kum ta ngasko kan roi sai stien a khulai phi bei but ngin sai kan do pat ha ka session ka bo sai stien khulai phi pastor